job bun ki jingi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay ketika covid ndai kanong yi khun persha kane taklam Hadin baka Sorkar Jilla kala penbena ban kentiu kerdan no eka civil subdivision Mairang Syaga district ke Bapura hakane ka kenti ba menta saka mausau CNRD block demand committee kabadai ka wei na ki committee dawa laka jong ka block hakathain Shiliang Rilang Southwest Khasi Hills district kalami syakmat bandawa naka Sorkar ban penyo ekate ka thain daka block uba komandar syang pliang charman kate ka committee balasenran lang do secretary uba Edelbart yaw pnyau uloong baka committee hakane ka sngi hadin baladap syong perkhat kalarai banlip penken mau biang sasisin show menteri rangba ka Sorkar Jilla ya ka ei ka ba ki pai ba hakate ka thain ki angnun bat kane ka jingdawa banyo la ka jong ka block kamdei ka sin ka bamenta henrei ka dei ka baladawa no do usnam 8000 khan riu bat ya ka office trekam jong ka CNRD block lada ka Sorkar kan menjur onbu national ya ka jaka trekam ha ka snong mausau kumla ibit de ki babun balang jingyalang menta ka sngi jong kane ka committee ya ka bangila khot kum ka mausau si NRD block demand committee nilaya khot lang ya ki riu rang ba na keleng ki thain jong kane ka dong ka thain siang namar kadai ka ne ka jingyalang kalong tang ban penken mau ya ka ei ka bangi kum ka committee ngela de ban bu hakmat ka Sorkar na do arhajar khan riu arhajar khan riu na keleng jong ka committee ngela pha ya kane ka dorkas ya ka deputy commissioner jong ka Southwest Khasi district bat na keleng jong deputy commissioner ila forward ya ka demand ka jongi ha u chief secretary bat na keleng jongi hiru kum ka committee ngela ya kendu ya u chief minister u Konrad Sangma hadin ba ula simti kum u chief minister te na keleng jong ki pajba jong kane ka dong ka thain Shiliang menta ka sngi ngisngu ya ka jingdon kam ka ba ngidon kam ya ka block na menta ka ni ka dong ka thain habang ngidon kam ya ka block kamut bangidon kam ya ka roy ka pa katkum ka policy jong ka government kalong ba banwan ra ya ka administration khamjan syaki pajba ka juong na ka por syaka por baga government ka kwa ban wanra ya ka administration closer to the people te ka we na ka jingdawa ka jungi kalong ba khnang banwan ra ya ka sensyar khadar ka bayajan bat ki pajba ngila don kam ya ka block tang kata ngila study bha ba ngi don ru ya ki guide ya ki criteria ki bala biang pura ban don ya ka block bat kata kalong ha ka bayade bat ka distan ka baar ha ka bayade bat ka population bat ka ba khamkong san e ka dei ka jingduna ha ka liang ka roy ka par te ban wanra ya ka roy ka par ngi don kam ya ka block te ngi ngai scam ba ka government kan yo sngo bat menta ka sngi ngila shim ya ka rai ba ngin lej ban remind ya ka government ha ka bayade bat ka ni ka jingdawa jong ka block bat ka baar nginang penklan cucu ha ka ba ngin persutu syaki pajba ba kani ka dei ka jingdawa jong upajba kam dei jong no ka kenhun kumta na kaleng jungi kum ka committee ngi khot subha ya baro ki kenhun seng phalang ya baro ki rangba shnong ya baro ki seng samla ki seng long kumi bat baro ki be syong kasa kani ka than ki rangba bakin ai ka jingkershan ni kani ka committee khanang ba kani ka jingdawa jong ka committee jong ki pajba kan urlong ha wei kasni ti ni ki pajba bro ko kila shania ka committee bangin bu ya ka appointment bat chief minister bat ngi scam ha ki niki tayo ki banwan ngin sa yo ka appointment bangin ban remind ya ka ni ka jingdawa ka jungi bat ngi scam ngin sa yo ka jing ya kren te menta ka singi dang susim tanya karai bangin bu ya ka appointment bat sian ngin sa lej ban ya kendu ban penken mau biang ka Sorkar ha be de bangin ka jingdawa